Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ki nongkershan jong keseng UDP hapo ka jingelam uba alam perang snaitang. Uba day ru urang basnong jelam. Kilalet ban ay jingkershan UMLA Kamausan Ram Constituency uba HM Shangpliang. Nagabentaban penjob biang haki election MLA kabanlong house nem Arhajar Apolai. Yakani ka jingwan penyasok ki nongkershan ka UDP. La pedang buram henen kesengi ka khat arderek unaitung Arhajar Apawar. Hasnong jelam daw MLA kathan uba HM Shangpliang. Ha kajingadan lang uba Rudi Shangpliang rengkat ki nongkit kam ki bah khmat u MLA. Ha kani kajingalang la penyada uba Rishad Mauli ubaday u President Jong ka jeleb Yunen. Balayo jingkren na kiri urang ba na u MLA kathan ba na uba lamprang snaitang. Kani ka tarik ka bangi lebo le sing lebo la khamslem rei ka jing pentut jo ka mariang jo ka slap ngimsum lala ban pendep ya kani ka kam ka bangi labo la khamslem pan ma pi ba phimsumla ngamsumla ban poi ha to si ka bangi le pendep amar ka de ka si ka ba don ki jingjia ki ba sonsi ha kani athain jungi de ngala poi no sha ka ta jaka re shani ngam shumla ban poi sho de kamlele kamatasi kalong ka si ka ba shit ka ba shai ka ba dap na ka jing so komen ka ba phi baro pilai ap na do mene ban ya kendo yanga da ka wei ka sur kumbala kren kirang ba ki ba khamat ngaro na pedian sobhaya phi baro ba phin kershan ya ha kani ka election ka banwan wa Arhajar Apolai ha ka jing elam lenti jo iba lam urang ba wala don experience ha kam politics urang ba wala don experience hakikam ban peniat ya ki seng bhalang bat kumjo ha ka jinglong experience jung yi kum uta orang ba sinong jong ka ni sinong ka ba he na sosngan shisha ba ibala prang iwan ban sno ban ai ka jing kershan ka jong i ha ka ni ka kam ka jong i ka ba ni pen kre ya ka election ka ba Arhajar Apolai ni tep baro bai balam idon ha parti UDP baru sekata rengkat bat kini ki parlok jong i ba wanelam kaladon kajing ya pher jingbut ha kayeng UDP jong i bat ha kajing terwa jong i ba i ya ki kam ki bangi ngilale ya ki kam ki ba ngalabo Ahmad jong pat ba ikam development kiba ngilawan ra ya mentau pat ba iladon ke jing shania ha ka jing yalam jonga bat ilaong ba nimbot no ya ba nang nisa bat na pedian sobahai phi balam bat iki parlok jong phi bangingai hagi sngi kibanwan nginang yo Hambon syuk ki parlok ki bong shumla ban poi mendakasi namar kadai ke skiyo abodar ke skiyo mo sunram bat unjuk hidon ki ba lale chklau rei ni pediang lang ni ki sobha pun poi ke khobor syakido ki parlok ki bong la ban poi mendasi hakini ki saustem ki balale saustem shite bilai asgo mene na kini ki rurang ba ki bilai kren ngilale bon ki kami mentajung ki ba Ite babaro hakani kathan jungi kidai kinong rep. Kidon kiba rep sensa. Kidon kiba rep laterpan. Ba kidon kiba rep kwai. Kumta ter. Andrei ka kamram jonga. Kum uta unong ni khma. Ngalale ya kabadai banle kibta jongki. Usensar uwa mencuat tang sau potengka san potengka sikilo mentau sensau lapoi sis pak lai potengka sikilo dah kabapen kela marre dia markla
ulah terpat ru kumju usomari klau ru kumju usomari klau muswa kepala dor news pak tengka mentah foi kan ndai pak tengka ras pak tengka sikit kata kalong ke kata kalong ke jing penionong ni fi kam don jing mentoy hanga andre kan kamram jonga kadai bangan wanra igi polisi kata jongki kinong daga banga kren ador bathoan daga banga lej bandawai hak hak jong ka sarkar kawanra ka jingkela ya ka yeng ka sem jongki nongrep ha ka ni ka thanjong ki nongrep jongi menta kim chum kerdo shu aba kimi na yeng kira ayu sensar dawan phai na yo ông chú dunai kan lepo hajar san po hajar menjua haba kimi na yeng inda wan pai ki buan pai man ong no thli tang san hajar po hajar apopla kata kalong ka jingkala jong kapon kadau kalong ba phi philong ki briu ki basta banjit ekonomi khmat ki bala ban pen wanra ya jingkala akathan jong phi ni khmi linti ba ngriu benai nang ni khmat hindang dan kaju ka mensim da kaju ka sur da kaju ka mensim hindang ya khmat ban kershan lem yanga bat dese haki snem ki banwan ki san snem ki banwan nginang yo banwan ra shu shu bon ki jingkela ha ka ni ka thanjungi ga de ka than ka baduk ngidang don kam bon ki development bon gitu ngidang don kam ki surok ngidang don ram ki yeng baduk ngidang don kam ki light ngidang don kam ki jingkin ngidang don kam ki footpath ki badai banlek ki nongrep shabari shaklau lanongin pendek kata san snem kalong kapor ka bakhendek ya pendek di nomor kata om dei bandan ka jing deko lani ka jing dukut ka kaladiya hiday dong dan yai kerja. Daka bawan snolang kini kiparlok mata. Kayeng jongi kadang singan cucu. Kat kini kat no lai pausa pauyeng kibrio kipalaiwan. Mata kasih kajing elam jeng balam. Kawan rak kajing singan ya kayeng kesem jongi. Kapan scam cucu. Ya ki rishat jong kayeng jongi. Kai mensim ya kini kirang ba kibala lur borok sansnem. Ban penne ban pensa ya kaying jungi andre dah kabawan di alam bat kini ki perlok nginang yo isu lesai adangar kumpi ki perlok ki banang up ban ya don betalang bat ni lesai gede geski kebangan hiat sedangat kawa umni kala bam do ya ki jakai ki shnong hamthi po dangat lesai geski ngan hiat seti ngan yalam ya ki officer jong ka water resources department bat ngade ban pen I markhmat ya ka jingbom trekam jong sarkar ka susngap man kalau ong ho ngin le kumta ngin wanra da ka Brahmaputra board ban le kani ka jingtre chano kita ka jingtre kawa ongi kadang bam sidang bam ki shnong the ki jing thong jing tem por khoi larat kata kasi kadai lesai ke bangit le ban le jingo ban le bishar ya kata ka jing kunjulor jong kawa upai ba hangthi upai mat abadon unong yalam abadon unong ni khmat uba pengor uba buddin ya ki kam upai hangit hilong ki brio ki basta Pilong ki brio ki basyempang. Wala da pidai ki nongrep. Ka jabing pidon ban perkhat. Ya ka jingba jingmet jompi bat ya kalawe jompi. Ya kentu api. Bapin sobha bapin nang yai tre himinan. Tre shitong ban pun klan ya ka yeng jongi. Ban nak pen scam ya ka yeng kenang banging nang la pangin ya chakmat.
ngalong nong Christian jong ba swing haga UDP haga ta kapor nga bang alik bali nganyaw yi kum parlok pat nga punso ng rim hangta ban Christian adin balayat katukan ne pagajing terekam ngala suthu kay kabang ide ban le ha kabay de ban ka kamong chit nong ikam kajing ajimut jonga kam tami phi ke ba yawani banesno mai mariba jam sampai bangim dai banjit yomno non mikmat da ka bangis susnu tarlok da bangis ngok bahayi ngasem andre ngi de banjit yomno no mikmat jungi ubadon ya south li ke jinglong kata ka jinglong ka banukong ka de ka education ka pule ka puti ka jinglong ka baar ka de ka jingnang start wisdom ka jinglong ka balai ka de ka honesty jinglong babah bumdon kuno kakam bisnes halade nang tagajing kan mutu semen ba jinglong to ba khadu ba saw ka dei ka experience ka sinsar ka kadar administration tingi ba kini jinglong ki bodon kam kung nong mitpat ba sang pleng la don dot satang kawai ka ba khadu mat kita kali ka party ya ka party mentangin ayat ya ka survey manwa di ka public opinion adon kijing terwa kijing elang ki basakmat satang akan dikatayo ka bakaduk mentangin sayo man rai ay ka babatam at bawa ki paiba non Christian juga konsulensi barang oi iman don way uparlok juga boleh itu nga bai ba em sang plang later ka bad isaus ne kum officer itu yang ba ulong beri betwit ba banora fan na deli kada dele ko ke jinglong na kamta yala de handai na kamta ke department na kamta ki pai ba tingini skam ba hakini ki singin salah ban setel ya ka parti ke bolong ke jimuntoy na kamta jungi haka singi ke pala shaing in sale salah pani badang laptop na kamta ki kam ke kraung tu ki punjo jokom ya ka taru ngidon kam link na do na deli na ka mata ban ngora e kijing toy kadang ka tain chung in ngasu kijing load kilong ki bakraw do takta dan ma kata ngi friend tang ka development dan gam na makta ban yo berdeu babit babyang na no sudong na sa pro ka park chung da bang imi na kaseng kongres ni poi pat akaseng trinamul kongres tikani kaseng trinamul kongres sabang ilarong hangni marbalay ngi haban rong hangni na marba nimla hot nakaliang ni dungi kwa bandung rong hagan kaseng tangba kaan gamsha lara maru pen umat isya kundu na jinlo emeli den re haba kitu ki khat awi ngot baro ile persang banya slok bani kren ba kumno bagi nom lech hagan kaseng re kasutu ba ka majority khat awi ngot ikwa ba lech hagan kaseng tena kaliang imen dungi ro man syong ha kongres ulong te hab ya bola ka bolang hagan ka parti TMC ayo snow bol izin kan tho na ki no kershando kumjo inde baso ye na marka de gaji shisha ye kran na ki no kershala ne na ki paiba ro ki kan tho boblei ba i ba champion le rong shaka parti TMC la ne le bot yu Dr. Mukul dem da kata kami ka kantien boleh balik bot yu Dr. Mukul na ne boleh ile shaka ne ka TMC te kita ki de ki kran pat ki de ka kadai ki de ki jingjia ki ba kwa bane thu ra phi ka be de ba ka saji masih mahal ni kat konstitusi gitu. Dan rey, kau beriu start pada wahab nuhat ya kayeng ke bas camp, ya kayeng ke ba idon jengkerben nak mata banyalam, ya upai. Kumaning ilong, kibriu kiba, kitniam kibriu kitip, ba Moses ulairam, kibriu risel, kenamar tak kadau, ini dah suatu, noelam start, unialam ini. Om haganu no kajaka kaban du jengkermen nade bang nyap jelok nre unilam ha kajaka kaban baro kini yo ya ke jengkermen kini yo ya ke jingim nan ke jengkerku kaba hadir hapo dengan tharai nyiru akan ke por ngasukwa ban sumai phang khandiat ba nakaleng jungi ila su thu shai ba nakaleng jungi noilam bahman ba nginum don show akan ka parti TMC natrai bihapan runglo shagwe ka seng sajima sima nrei ka por kan sabatai ngam pala kan batai mata
namar bangi dang ya syong gire ya perkat bat ki rirong pa gire ya perkat bat ki nong kersan ki jongi bakuno bangi dia cak mat nak manta banwara ya karoi kapat ha ka dong katan kaba kajing temu ka jongi kalong bangi hapan phet nang ne mar gi sutho ba kadang idon hang nero kadang ipoya cak thongro kanjin jarangi ni haban longbeng kubjo ni haban songbeng hakalang persya tina mar gi sutho bu pai ba jongi hagini sansnem bula sa sitom ulaila sansnem bat ula sa sitom sisa tu kata-kata tengah try hagini gi sansnem banwan we don't come ya kajing kermen we don't come ya kijing terku kibana kakti jongi mel jongi we don't come ya karoi kapa om tang ye kisnong ki thau om tang ye kadong ka tha jure yang i simet ro puno bangi kieu aka jing em ka bamal kasi te mata hoi ka lokung basno jelep hanrai an chui thu yepi ba khanjat ka jingwan jungi ba kini kilong kimi ibai don langkum ne hang ne haji sisa ne la penbet kam dalong kat ne la kon bien ha ba ne song ba kroi kumba artho khandai la kumut tang ba long masusi ba kai tu ku no kasisi yo bordar bat ha ka ju ka por ke tu ku ba ki don ki belas ni ki brio itu kata bangi la sio pendek dari kami makin persen la mentakan deka meeting bangta jadi lor kata bangi ya bang kumne mentah ni bangi le dan kumne tengah aku beli ya kini ki perlok di jonga tiba di sisangi baru hang ni don khoi baru ni dai ki UDP ba kita ki batang don ru hi ki UDP hi te toba tong nilai ya ki bom don tong bangi nget bang kan don hi kan ti hi te tang bangi aku beli ya ki perlok kini ki long kami ki bedon hane porong ta ba fila ya wan sitom hini kita besar bat ngecuji kita hini ba usar bu peding ya ci ne porong ta wan ru hini cung kita kalong ba ciji da bacet ba da bacai ba ka jong peding usar ci kita kalong ba dari beli kalong ba peding ci bacin ya senang besar bat ngasu kemen cikada ye da marba jikam expect re ya ne bakan long hadu bat ne re nga na fakat bakan ya da ko yente hari ba usar mata ci upeding ba ci directly bacin di no buru usar bat ya kan ne to cimpolong ka kapte namar balai mo ang ba kadahi kalong ba kalong kai ba ci han ci cha ci sutu ba bor kata ci la ba ba sun kalong ci kan hayong te ko ko duk ba ci kun jenjar namar bal ci kan du yong ni no ci wat ila lang te ba ni sutu ko mungkin perchan hi ci ya tu ya ko sha ko ki jing ki jing kan du ati ki jing ya di ki tama ke pat kalat nanti bangi thau hi bun sim hi kam ci poi ci ka kada bo kalong bangi ci lare no kalong kadahi kalong ba ni ka jubab i ka chom kalong ba ci enre la teh di halot kita ki nong remba na kalian kini kilong kemai na kilong pa bat kunjo hi mak kidon ki kon jengki la ya chong arnga ba la pen pau hanga lo ta bat nga ndak ba dak basit basai hi nga weri jung ong hai ba usah sempliang ku ong ya nga ba ngan lum ba ya kita ki bru yang chong baro ba la dalong hacin erkat no baro usar nang ba usar ci un kali dia ke mu na batai ci jadi halot ta ba ta ci baro